kamiet nga peit Facebook nga iohi way isam laba babrio ba ani kadur jongka kapeniap matiak matjonga kat ba peit si peit ngadap taka jingkemen marway kiting jongka daun shisha kaba penuh mensia kajing batai kakye kas gevtenat haduh mensiap kamen basengait ka post profile ka pen shoyanga ngasengel baladap ka pertei jonga kong dahun tang syupait Facebook iohi kadur jongphi ngadap jing iya ka ngatek siapi da ka jing pun kabar ka reply jongphi long kum kaslapa kur panghaliur man lakas ngi kabat mai nga update kame sejongphi kumba biu bas ngep tu pi ai jing dap ya ka donul jonga wat lang empat nut ban ong gayai kendrai ka donut ngala phali pahapi tang ba pitip kibang ashem happy kalong kum kajingit kabadai banstang no minta kong dahun kajingit dong adang jur kadang mikis ngi hindai kapur kanwan nganong happy dahun papilong kajinggim bangai day haduh kabar